Jong Khasi Jaintia National Union, KJNU. Kajuh hi ngi kyrshan ïa ka jingkren jong u General Secretary jong ka AHPUF. Bad kajuh ka por ngi prem jur ïa ka sorkar Assam, ïa ka police department jong ka Assam hi baroh kawei. Bad ha kajuh ka por ngi prem jur ruh ïa u Deputy Chief Minister jong ka sorkar jylla jong ngi, u Bah Prestone Tynsong, bad ïa ki DC jong ka Ri Bhoi, kim lah ban shim kata ka bor ha lade. Kumba phla une u MDC jong ka Ri Bhoi, Mawhati constituency, u la ong ba naduh 9 baje u la phone. Te balei pat kine kiba shong ha shuki kim don mo kata ka mynsiem ïeit ïa kata ka ri bad ka jaitbynriew, ba ynda la leit phai kita ki pulit Assam hangta ki ïa wan? Ka mut aïu kata? Ïa ngi ki nongïalam seng bhalang, ne ïa u ba lui lui, ne ïa ki briew paidbah, ngi ïohi wat uba shim tang iwei i diengphrieh ruh ki pulit ki wan haduh 10, 15 gypsy ban thwet ne ban kem ïa utu u briew ban pynngat ha ki kyndon jong ka aiñ. Te balei pat kham khor ïa une ba tuh ne ïa ki masi ne ïa ki diengphrieh ban ïa ki pulit Assam? Ki wan tang 15 ngut. Ha ka jingshisha nga ngan ong beit da kaba shai hangne, ka sorkar jylla jong ngi ba ka dei ban shim ïa ka rai kaba khatduh. Lada kam lah ban shim kino kino ki rai, ngi hangne ngi kren da kaba shai ba ki nongshong shnong jong ka jylla jong ngi ba ngin long kiba la pynkhreh na bynta ka daw ba jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ngi ngim ailad tang shi inshi ruh ba u khyndew shyiap jong ngi un leit shabar jong ka jylla jong ngi. Kaba ar nga kwah ban ong hangne, nga kwah ban pynsñiaw sa shisien ïa ki party ïeit jaitbynriew, kita ki party riewlum, naduh ka jingrwai jong ki bad ha ka miet kaba ki ïa kren election ki ong ba ynda ki la poi ha ka bor kin kit kin bah ïa ki paradoh parasnam jong ngi. Hangne nga kwah ban ïohi ne ka jylla jong ngi baroh kawei ka kwah ban ïohi ïa ki nongmihkhmat jong ki party riewlum, naduh ka HSPDP, PDF, UDP bad ka KHNAM bad independent, kito kiba dang don kata ka snam Khasi Khara. Ngi pynrem jur ïa ki jingleh donbor jong ki pulit Assam ïa kaba la jia ha Ïongkhuli, Ri Bhoi District, ha ka 26 tarik u bnai July snem 2021, ha kaba ki la wan ban rat jubor ïa kita ki post light kiba la thmu ban pynpoi bording sha kine ki shnong lyngba ka MeECL. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi pynrem jur ïa kane, namar ha man la ki por ba don ka jingthmu ban ïa pynbeit ïa u pud u sam hapdeng kine ki ar jylla, ki pulit Assam ki shim kabu beit ban thombor ïa ki paradoh parasnam ka jong ngi. Te mynnyngkong hi na ka liang jong ngi kum ka seng ngi pynrem jur ruh ïa ka sorkar jong ngi, namar ka jingkheiñ sting ka jong ka bad ka jingleh klet ka jong ka ïa ki paradoh parasnam jong ngi kiba don sha ki jaka khappud, kiba la mad ïa kine ki jingeh da ki phew phew snem mynta. Katkum ka jingtip kaba ngi la ïohi lang hi, katkum ka jingkren hi jong i Bah Charles Marngar, iba dei MDC sha katu ka thaiñ, i ong ba i la pyntip naduh 9 baje mynstep sha u CEM jong ka KHADC, nangta sha u Deputy Chief Minister jong ka jylla Meghalaya, Prestone Tynsong, bad nangta sha u DC jong ka Ri Bhoi District. Hynrei kaba sngew phylla pat ka long ba ki wan poi sha katei ka jaka ba don ka jingïakajia haduh 4 baje janmiet, haba ki pulit Assam kim don shuh. Bad nalor kata ruh ki ïa wan tang 13, 14 ngut, katba ki pulit Assam pat ki wan haduh lai saw bos. Hynrei na ka liang jong ngi ngi pynpaw ka jingsngewkhia bad ka jingsngewsih halor kane. Bad ngi ai ruh ka jingïaroh ïa kito ki paid nongshong shnong jong ngi kiba don ha ki thaiñ, namar ka jingshlur mynsiem ka jong ki, naduh uto u rangbah shnong haduh ki khun samla, haduh ki khun kynthei, ba ki ïa mih ïa ka ban ïakren, ban ïada ïa ka hok ka jong ki na kita ki pulit Assam. Hynrei kiba pli kim lah namar ba ki long tang ki riew paidbah.